Kaseng Samla Catholic Nongsarangan Parish Kelapan Kutno Eka 6 Lead Kwelin Thaba Memorial Football Tournament da kejinglek kai final lapeng ke Nong Thama Unit Persha Eka Maushun Unit Hagani si lawan bayan dalang ke Congress Mary Kharpuri ke break MDC jong Nong Sken Constituency Samla Rab Borlang Taryang badi President ba Playlat Khongthiang badi Advisor ki Nongket Kam Kaseng Trelang Sports and Cultural Club ki bahayam wasem ilet kwelin thaba ki nongkit kam shnong bat kiwe habakren hagan ngi ka kongsan galong bakum ki kon samla ki por ki ya ki bamanta omyo shu kum ki por bamun shwa bat omdei bandu jingkermen bat kum ki samla kimdei banran din na ki jinge jingjinjar kalong ba ki samla ki dei ban yang scam ha ka jingba jimberkhat bat ha ka jinge bat lada omdan kini ki jingyang scam kalong ka basap ya ki samla kalong badai ban kanma wan pa shu blei bat lada ya hagajing penya ju blei kan scam gajingen hagajingim jeng iwei pe iwei isamla jong athan ba phai sha gajing khun hapeng ganong thmai unit bat kamaushun unit ganong thmai unit klayo ban thep ga gol ga baningkong lingba o imsingi ban job khongsit lingba ga penalty bat ka gol ka baar na ganong thmai unit la thep do maximi lando taryang Haga kelamiet ke maushun kelayo bantep ya ke gol lingbau samla penhun lang maukon bat haga bakhadu ya ke gol ke balai jong kanong thmai layo tep du samla damang kerpang taryang ya ke nam best goalkeeper na kaliang kishenrang layo du samla lam klan khongsni bat ke best player je kishenrang layo du samla damang kerpang taryang haga jingle kai maupen je kinthei ke maushun persha ya kelapalang Kelalong kanong job bat the best player jeki kinthei kala lechi samla Lumnisia Kongji Hot kadon kajingnya baklah meni tai de babor ban konge indon chwa kajingnya mak ipan mak iwei paiwei te nak liang janga hi nai kublei kickbox kriang ke pibaro ki players ba pinila kai bha da kata kajingnya kai da ka jinkimen te baro ki players sekte chenrang all the best kublei shibun Baca benda langita pada waktu bertempat ke sungguh lekong ibadai chief guest minta kasih ibadai ru MDC jani ya ki member sungguh club iram basno bat kunjuk ru ye head lekong kongsi te kabakong fan aku akan ai ke cukup play ya kasih samla kabayai kan mau ini berbuat bat ki bala ai burom ru ya kan kasih Haga kapteng ipajumi I lead kulin thaba kabaki pelong ya kani ka tournament manusna kumka lead kulin thaba memorial football tournament ni kumka hinga sem yumdan pan IA dei tangki jingkur khu ko do ep bade ki samla ka parish dar koi to a do kum ki samla jo gublei to a do ki nuksa ba bha ki mi na phi we pe we lengkat ka sa ba fidan pinang keteu shprang kenang ba pinlai na ki jing snil lengba ka jing tristong ba jing minat kaman ra ka jing job ya ha ka jing ya lenti jong pi we pe we pilong ka jing kai ba ka jing penshai ki we pat aku ki kon samla bahakini kisni ki por ki ya ki pamenta ngatharai piru pin kubur hi Jadi kisngi ki baye na ki baye ta. Kisngi ki bang yui bangim yo shu lese kum taki por ki balale no. Benangis kem bapi ki kon samlaru pima hi kata. Tenri na kaliang ke jonga ngakwa
bangan kendo pi hakani kapor bakum ki kon samla phim judai men long kita ki badu jingkamen kum ki kon samla phim dei kita ki ban randin ni ki brokon ha kita ki challenges ke ba phim kendo ha kita ki jinge ke ba phim ma ki ni kisni bar kham dame ki kon samla ki jongi ki ma ki ni kisni ha be dei bat ye ke ki jong gani ko perthei ko ba penshoi ki kon samla ko wei ko bang akwa banong e pi hang ne yengs kem ha ki jingmut ki jing perkhat ki jong pi yengs kem ha ka jinget ki jong pi yengs kem ha ki jinget halade hi lara phimdan ki ne ki jings kem ha pi kanong ka bae shisha ka ba pi pinya lente ki ni kisni ba ka ba kham khao e ka bang akwa ban kanto e pi ko ki kon samla wat julong ki ba shette ngar balai ngong kumta pili bentit bengidon ublai uba kami uba pet I think that we